kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni naw khasi kai channel siang bah subscribe naw manta ka khun new trip national awakening movement khanam kaladawa ya sarkar jala pakan thungno da ka jing tokit halor ka jing le don board jong kisipai border security force BSF kat kum ka commissions of inquiry central acts bat ro ban weng no ya kisipai BSF nang ki jaka pai ba bat ban pentikna ba kindon tang hau siro lan jong ka kapot jong kari ka jingja halat sim hakaba kisipai BSF kila bom lati pat penmensau ya kipat ba wat adu banasiat kuli sasun haga aru santrik jong banajaliu arjar arpulai kam dai shu kesin gamanakong hakaba ngilasaki ya kecingla don board jong ki BSF dang haki kendiat sengi kila don kiri pat ba balasya siat yap haki sipai BSF ladak ka sarkar jela kadang ya lek jem halor kani kecingla don board jong ki sipai BSF kindang don ki badang du ai la ka jong ngajim ongu karwa balapha da working president ka khanam uba Thomas Pasa kadai ka kamram jong ka sarkar jela ban pe ya ka chong sup chong sangan hak jela bat ki sipai BSF kim dai ban tam ya put lane ban kini ya ki ikhtiar jong ka sarkar jela kanai ka jingle jong ki sipai BSF ka pan paw ya ki jing bom khai snap jong ki ya ki ikhtiar jong ki borsan sha district bat ya ka sarkar jela bat kalalong ka babi ai bat ke sarkar jela kadai man mudui da ke ejahar persha ya ki sipai BSF kat kum ke section chispa sabunyo chispa sabupra laispa arpulai laispa sampulai bat saspa arpunyo jong ke Indian penal code 8 rap ukurwo hak ke chipetrik jong panai natung jong snem chijar kendai spa prapunyo ke sarkar ke lathung da ke inquiry commissions halor ke jing penklumar bat ke jing bom lati bat ke jing siat pathar jong ke sipai BSF hapak mara te lada ka don ke jing thombor da ke sipai BSF hagi tahan ka sirwo ka sarkar kadai ban shimi ki ju ki sinjam om ban le sidiang ladawa ka khnam na ka sarkar khublai sibun